Kum ki khubor blayo la yathu baki menderi imat kila ab lupa barklai mi lang krui da kabara di kiwaj kinar lingka kinar rod kidieng banai choka jaka badan ki KSU haba kila poya kate dukan ki mender kila thombor kensan bakla dan kajia pen e badya khun mar kaliang hindai ki mender ki bratam di spang odi ki record KSU bad FKJGP kila khirwet na phangkat bayo la yathu baki ni spang od kila thombor yo president KSU ru tangba shimla mensau nang ta kila thambor ru wadi usodar ke ichamati nang tai ki pulet ki badan lang hangtai om tang kata ki mender kila penjat ru iki tiar pensawa bala penan kam de ka KSU kila penjat iki kali badi ki we de ki kali kentup ya ka boss ka bayang ha ka te gishnong kinong elam KSU kila ithuru ba we no de khot KSU na sora uba kerteng ulur sha nyota ula klat hadin bala penket yu sha sora CHC nen por ngi poi po ichamati habangi mas nyu kujat hantu caka ni lap ba kedukan borok lakhang lut kidon kilong kami ki hap ki barat ki khna school ki po nang wai school dang ya ka jinglang ki rurang ba ki sadar snong ki don lang to por ya jinglang kam sam don kunu jingjia ki me ban mi ki kan rom ka jai bet ki jinglang tat hadu do wai ka jai bet temar ba yawai ni la ya bamja harum det na ka jinglang ndar ki don ki khot ki ba wan lang na slong ru mas ndek bamja ki la kiu no kali ka lek phai no ki wan sala wan na majai kum tar tengi sakut ngi stang ka tu ka ngut dang aplang gitu dang lum kitir kita ribuan rak ki sistem unium tai tekat bangi yang song amarjan ta ka jukan ja bangi ya bamja kendit kensan ka suwan be kesur ba sawa ka kom kren kesur khar bangi phai chidin ngi i kensan ta ki bun bilen dukhar wan mi rakat tiap pemsau kum sudi ki wat ki narat bokum tar kila atak persyabat ya kali ngi song ngi buluru handai sukum lure unya ke buluru lo ayo ban kendia kham paji hindet jaka ngi layo ban hier biang ngi la yo ban lek plai biang git khat bodang tu jaka kidon kali bla sha ka wang mau salan them kum ka bos kum tar bat nga hajing pej bat hajing i nga snoba katu ka jingjia bamnen kam de su bosu jarang khat mai ba kmi de khar ka long well prepare ka lo lupa ka jingya subut bat nga simba kende su tang tu de kharwas song ba sa so majai ka wan keleng bodar wan lum lang ka to te ka wei ka ma kwa ban kren ni ka wo ko long ba nga i du long ba ha po nong san ni ma slong tan ka mi ka statement na SP jong ka East Kasel district la kano ba basdang de khot ki siu ka bathang gum ta ter handrai kalong ka basosi la de song salong pensu analyze ya ka ekbal ji hang to ni badan tu markhmat na tep khamba put khot mar sabam ja ki rum kali ki kiwet ki don bla poi si jan molong ter stenglenti kim tep su ibra ji hadin basa atak mangi hadin handai nga soban ong ba lada kalong ta kedur nga soba kanang ading su ti handai ka balajia ni la ban pediang kabala khat no wei perdo pasnam te men para jungi ndai ka sulong ba kasnam kala jaw umat kala tut bat ka thmal jai ben rew kan stang ni sakmat ki manderi ki namla ban long trekli kan e khndo ka siap jungi bat ngla kren dumnen ka ong ba ngondon bun kro ban kren ngi so ong ka khmat nomor ka khmat kabinet nomor kabinet kaya ka poi ya wei poi kondap sendang jong jai ben rew ai ba kan e kro kan par haman wei bitlu jeng hakaleng ju brin trap bakam de su ko poring ban su sangap ban su pitkai bat ka ju ko por bat tu jinglang men dang keren baka de kaya wat kinong sa snong sensar tau ka it ke hima khap bat khat jana ni sakman namai ngam jeliu ngiti jeliu ke baro teng kade ke jing ai lan pathar ikot kisla makin khayi ke pateng kan song kan sa anda kelas at mentak pun ibor kapor ba ngadang song pokali takpor ngadang song pokali tengah itu ki ni kilawan tu bertiar batar tengah ima ka kali kadang pai khut cha rum tengah ngapai nak ban sin nang dengan pai ban sin nang hamar de pai ulaya poi do mop tu batir kan ni tiar tu ding kerket tu batir kerket tu ding kerket tu temar tiam tu tram tengah ya tatat kawang tatat bom tatat ngaya tatat ya salah du poi cha jingkin isi bahari masjid ya pok kali mentan atau pok masa por i masjid dang dor lang bi senis ba aku kejaka bekidang wan kini ki kharbangla aku por bekidang mi de sinong kan kidang mi de sinong kidang
kidang mi brum du snong brum kidang mi du snong na nazan po kaliang jong ka tu benlech po isyamati la isyamati nang tu kidang mi brum nang tu ti kong ro dang lemur so tengah don lang stafar ngot masun light nasa ceking ki herno ki lirik tu bang tengah masun light nasa ceking tela duna sa ceking ko ma ko ceking ai tengah yang station kan dah yang station na tu pan tengah ngala skuting kumno bangan ngan yang hanin ngan le kumno ngam stud sa shu tengah kali sibit ngan rar kamlong shu imat shu ra ngapoi samulong pui semulong pui bamja semulong Mungkin kendiat mo bala don hang tu ni suna du bodang sedang kami ting tu ka dan kadan kumno ka jing berngam naklang jungno re jungno kata saya ngam la fi ma banong nomor ba hanur kom pila tu ingi kerja hanur kom ka kalau mi kita jingja bagi apa mo jing ti tente dan no pi pidan hang tu sengi menen mo dan kong ni kiwan mare ki khna ki sium tur ki tu ka yeng na to hadin tu ki mi biang ki le biang tu salat ban le chapo majai tu mi biang salat majai tu hadin tu nang ta hatakpor ngam tip nanu sedang nanu bami hatakpor kami thlem jing kulmar tu tamba hapor mo songan ter pocking dengan ilpa ki kharbanglan pemadam ki la dilpa ki tiar ki sarbat dieng bat sede bat dir udon ki waj nanta kini ki dieng bom lai lupa saya mi ke sana saja ka kata ka jingja ka ja hadir po hadir dalam meeting la de wai meeting kumba kan nomine de tra ka jing wai meeting hadir kan nomine ni ngambut wanno ikong yom nyali no na de wai la suk la de yun ta la suk te ikong yom ban nyali bam chano la than palat nyali bam chano te hata ko por ken yelong bu yelong huri hura na tan po bikili yun to kata kerja hakpor sabu je hakpor ba kimi gitu hakpor kimi kharbagla na po maran ba kinban sini sha tu halat syamati kadi hakpor sabu je sedang ki ka yu hang tu ki tit plumar bom plumar masuna na sai la tit la bom plumar ya ta jing bom plumar jing tit plumar mo sedang ki na po ki kena seng halang ni ki sedang ki seng halang ki benter kini sedang ki sedang ki yu ki kharbagla ha ka jingja bompai perkhat hayodo ka balaja hangni ka singsejan uwei urang ba ula khlat mo bat khandai ngut ki wei pat kilamen saw na ka jingsha thombor ha ki brio bomla bani thu katkum ka khubor na pulet utei urang ba ula khlat ha ka de jingja udei ula tip keteng kum urup chan diwan arphondai sinam khakarta nagaliang jong ki pulet kilaya thu bakini baro kilamen saw ha ki jingja keleng ki balaja ha ka te ka jingklumar balapen ket civil hospital benyo ya ka jing sumar katkum ke jingit ho jong menteri kampo yang ke jela u ba lakmen rembui hado menta kimpat la manong bagate ke jingja kadan ke jingede ba ke jingja ichamati hakani ke sintho dieng hagaba uwe u dekhot jong ka isu la du e la ke jingim hadin gani ke jingja ki pulit layar mador ban thwet ye ki bri bodong keti tangba tat adu menta ompat yo kem setiam kate ke jingja kala penhes ru ye ki bobon kinong syong dukan habaro ka we ke yodo nagaliang ke bos sin district kala penjari biang da curfew nadu ka khat ar baje shiteng sngi ha ka ne ka sngi nagaliang oba lambor malnyang chairman ka state planning board ha ka ne ka sngi ulayar sa ka sinong sora banet banya syam bat ki bahieng jong samla losya nyota par ha ka ne ka jingne snolem laidon langru uba titos khan uba balajit senram bat ikong amperin lingdo Nagaliang uba lambor yang chairman ka state planning board ula pentip bagi pulit kilayo kem hado prangut kibadon kiti hakani ka jingja bat pulit kidang pelong susu ya ka jingthuat banlap se kiwei de kibadon kiti hakani ka jingja te ka jingwan jongi sini kalong ba kumwei na ki representative jong ka government awan ban ra ka message ka balong clear ba ka government intention jong ka kalong ban wan ra ya ka syong san kabar kam sim la syong thai
bat ngilayo ban kem marmar iki prangut ki ban kiti bat kamkut tanggata bat shushu kin sadan biang ki bandang syakem shushu bidan kiti menen but menne ngilai de biasem ya garai step show ngan sini don ka meeting hapo secretariat ya ga ba ka government kalapan kre ban ya kata ka ngi sotho sim bang nadu ya ka man sim jong bre ngi myo shu Henry ka badon kampat kalong menta bangin hapan perkhat ya kalong yeng ka ba kubla kren ni kong prin palo jong apo assembly ba ni hapan perkhat dapat ya ka long yeng ka ba ka kami ka pet ya ki sangut ki khon tede halo jong kata benta ka government ka de ban kre ya ka compensation nyarap ya kani ka long yeng batru ban bay ya ka jinglot jingsep hakbudi bat usada jongka umwai ubadan mentah pleng jong kajing syak sumar ti menem step ngilaya rairu lai prakhat mengyong ba khanang ba kan state kajing ai sumar yu ngila kanriano yu na po civil hospital but kilara siya po negrams the government ngila de bikren but ki heads of jong negrams balada don kam ban khot yeki doctor ki balong more specialist probably bekani ka case ka government kan take care kata but kinwanra yeki doctor ki bakhambiang te kata gadi ka message ka bang kwa banong but hangni nga shukwa ban pensngo khandiat probably bekani ka jingja ka ba ngamban se ha ban penpao babon sin ngi kandit ban rio andala jia ka kam batang katugani por kalak chukut na tinga ngasngo kumway na kinong mikmat ngidan lang hang ni khruy baki pajba kila jet yangi kila ai kata ka ikter ka mandate jong pajba kila ai singi ba nginlai hata ka yeng dar ba thawan ban pen khlan ban yada ban protect yakani ka jet ban rio ko bakrapang today na magata hangni ka por na kaliang ka jungi nginam shong thai badingla pha shu yeki paramilitary forces bakin assist yeka situation but ngila shu yeki additional senior officers bikin wan banyarap ya SDO civil hangni po sora namda ban wanra yeka shongsangan te ngasukwa ban appeal ba nimkwa shu banyu yeka jingya pat hapring jong ki khun samla namar ya pat kiseng bhalang jungi hapo kani ke jala jungi dang yo bor ki pat pan pau ke jing solam shei lok ki khun bat ki bayeng sam jong u samlau jungi bangi ju khat e u baret uni samlau de ba ya chan ba dan ke jing dei ke chan ba na so kolong ke jing do ba khrau ke yang ke sam bat yang asimet bat kum ju e ka thani ba ko we kham tam ba ke jing yap kolong da ka tu kalanti ko ma pila yu i kabar kalau ngapan remjur ya kacing nut jong kini ki bar jingla barjala ki basang thepo sameti ki balale ya katu ka kam lamba ke kumbangi i lamba ki social media ya ki video ba ki dur ki baki nut ban le adu ka tu ban ra da ki tiar gitar katu sisa kala wan ra ya ka jing bom song sangan chu ba kum ju ru kalapan bicar wat ya ki pat ba jong ka ri ke jungi tengah soba kabar kalong ba mentahi ka kamram jungi kum ginomi khamat kalong hoj ban wan ra ka song su song san tan rea ka juk apor ngi haban wat pat dikila kilanti kum no ban le rangkat ki bors nong bat ki trajaka hanga hismet ngasim ba ka ba konsan kalong menta bangi deban ongi tu ki trajaka bat ya ki ya ka bor jang snong makin identify gitu ki beliau makum kini ki beliau ngim deban ailat makin dan apa ka society ke jongi nak lihat jong people ya tetep la dan ke jingkem ki beri badan ketiga tu jingsa benar oh gila la pentip yang ni dah ki buat coba an ki ong ba pramut ki kem teng kermen ba ki dang dei ban kem su nama kum ba pilih i haki video ki ba la record ki dan da ki phomut tengah da ki spangut thaduk ba ki beri ki ba shong tu gila shong siir tengah semua ba dei ban kem su na nalor ki tu pramut
Ni don kam ban ai ka assurance ya ki residents jong ka district Borok Kawai kam tam lele ye ki nong snong jong ka Shela bat ka Sola constituency ba hapdeng ki jing tunjuk Borok hapdeng ka jing tnam jong ka donut ni de ban kan mau ba ban kaput kalong ka basuk nrei ban te song kalong ka ba kham kong san ni hap wat ye ki lat ki lenti ki ban teli ki ban tei but kam tam lele hakas ngitep ni don kam ban pet ba ni aya kajing tep ke badon burom yunu som larang ba ban ngarakit bok e ka sarkar bakan la bakan penbiang penbet iki jing pen krek baro kanang bakanum don shu kata kajing kenaan Hashalong City kadon kata kaju kajing sngo kadon ketension ke pasir kai bat kuma ini ipor ni don kam menyerap ya ke administration bahkan la bahkan teksong kami kalau ada ke jok spak snem arpo kam dai shu kepor yang i bangin shu ya kana tang da ka keti pat da ka kam ni don kam bangin ya pet bah kami bah kilat kilenti kumno ban teksong dia ini ipor ko mentahi kata kadai kajing yu i jonga ka bakam kongsan Kari kasih channel kalau yo banyak keren lu bat kinong elam jongka KSU FKGGP bat HNYF halor kene ke jingjang ke jingjia ke balajia hot ngemlak pediang di jeng duno andre kam dai pat ke jengkut ke jingjai lenti ke jing sedang kanjat ni sekemat ni terai ngin ngemlak ban suhun bong ba ada khlat labiang yang pendep keniam korgom ni samla be kata kam dai ke jengkut ni ke dai jeng sedang ni sekemat kibar jala bombiang ke kot kisla ki buat song tap pok jong beri terap Borok Kawai mi lupa no ne mak ke jeng senam ni sekemat Pri song no halor kene ka jingkem ko jong pulut begini ki parangot ke bodon kerja ka jingja menen ke sini ke jengkem kata de kamram jong pulut nomor pi irang ba ki video ki dor ki la viral menin barang terekam ke sosial media dan terekam internet jangan terai kam don kam su yu pulit bana orang marwat evidence su tolak proof kira ketiap pemensau bar hadu ban sim ke jing embri ngat terai nagaliang juga seng jongi ki sau jadi keseng bapelong le jinglang videwa kini betlong ai jing pen system dak baset patok sejingem deban pasi sinan pi Kawai ka bas ngsi kalong ba pi kumno kani kaja haka kajaka jong ka beri jong nyu terap kajaka jongi ngile chi meeting bang balam mene ngile chi po Assam pi menta ka border issue ka de Kawai ni ka border ka issue ki bakhroj ba mentaro marga Assam ngile chi border Assam live south league meeting jiran jingkluman nomor intention jongi kalong bangile ban persong thu ki pai ba shapang kani ka jingkwa jongi ka LP ban persong thu ki pai ba shapang ka economic ring persha alor ka citizenship amendment act tikini ngile chi meeting kim jiran jingkluman tenrai ka balungo kalong agi shamati ka jaka ka ba ngim ya don kata ka jingnya kani put banu ru kumlong menta ka bangi kum kit khot jingin nam sang balang ru ngim sham nak milenti ba kum kani ka jingja kan mi par kar bangi sothu kalong ba kadai ka jingja ka bala pen kre lupa ka ba kila pen kre lupa bat ka ba ki kibre kila tip ka jingwan meeting jing kit khot jing sang balang ba ka jing ap ka jong ki hadu ban dunduna kit khot jing sang balang kani di ka plan ka ba kila pen kre lupa te Kawai ka jingkam ya gitu ki prangur ru nasko kampat kot namar kat tu pai ba umi ura ding social media kilami ngathai tang kitu kim pandai bat amdei ru patang bajing kem bar nakaliang ke jongi kisang balang yong ba kadan kam ban mino ki burung tu ki bamdei ki trai muluk ki trai jaka piwan bam pelong piang jai ke tu di piang jai jongi jong jai beri jongi bat de ke jaka ke jongi pimla pan kam trai hadu ba bishim sunan ki jim ki beri bat ngiju keren man ki meeting bengileng ngitang shuan ke public meeting ngitang sudah public meeting keleng-keleng layo ka sama notice ni ki pulit ki babudi ni ka sabalen ki pha ka sama notice ngi ki register ki sengi dang mentan dang kini ki tiop ladap kono futuli shu ki khojungi ki basa khon barcha register case kram dan kono jingja tang bingi pelong ki public meeting tingi ko abono ki sarkar ngin pe ka sarkar ayu kale agini ki brio ki bala not emem pet mensi mensai yau trash nong trai muluk ban semi ka jingim bar Kawai nga peramjur ka sarkar yakni ki MDA government badai ka jinglia kai jong ka perlong hadu kan ni ka session ka ban mi menta pi habadoi badai ba ILP kiliya kran kadai ka resolution jong ka house
Ni bagi tabile politics kerana ya kerana ngimi bakan dan kesincerti. Mefini kerana halor ka ILP ba government of India. Ngimi jinglong sirang mensim yang mikmat ki jongi. Pi katar ko digawai baka jing penslam ban penterkam ga maresasi. Kajing liakai jong sarkar ban liakai ki amendment ban penkelan de ki amendment ban namla ban penyang ki chak poin hadu mentai ka an ka bang lapas ndu arjar kan re mundur pi sausnem mentah klamna ataman le yeru kanir ko digawai ba pensat yangi ko perlong yangi bangin nong insecure bad bangi perlong yangi bangin penbori ka sarkar ban lek ba ki public meeting keleng-keleng ban penbori ka sarkar bahkan penterkam ka LP dai namar kajing liak jong sarkar ngangas ngau ya kani kajing jabaro ka sarkar ka di ban simi kajing cleaning kong namag la liakai ki pai ba kalau lekai sentimen jeng pai nang ta ngakwa ruban kerpat lani ban warning ya ki nang penia sinong penia hima kitu ki karang tu mdei bigirung hi daram dan badan ai jaka daram ai jaka song daram dan ba ai ka lis ya ki bikin ya jaka puta manang ipi kumno ki poi hang tu nai ki poi haba ka don ka jingong ngayo sngo ngatip tikna baka don ka an jong kita kinong sensar sinong jong ka tu ting sinong sethi kibong wat ubriu banabar himar mla ban ya jaka te katu ubriu banabar jong ka jelas non wan uyu anai pan kani ki peni ba shua ba ka jai bru jungi kan sungtho ya kata ka jingma nak si ba jing don kam ka LP la da sungtho shua ta kinon tribal la da trikam ka LP ayu kan jana mar kami ka sorong to kum jing ya tho i balam ba ki khar ki ong mangim dei ban ya dawa ya ka ayel hoi ladang ye pek pa kata ka jing bam sim la ban sim khia jong ka sarkar ha ka bei de ka kani ka jing jia ka bala jia hang tu ningkong i la manong ba kadon ka failure jong ka intelligence department jong pulit nomor man balong meeting teng bun pulit bani kisang balang ndoi aku tum ka katu jaga ba menden pat ki pulit ki bopoi ru ki de batang da ki ding lathi ndoi sim la ban te lakam mi katu jing jia hadu ba dami ki jing du no jong ka mensim bril kani jing bamla jong ki bor sarkar ban her mar se ban pensingan yu pai ba man pensingan yang kalong sam baladu ini ka mensim ka peni jing sim sting jong sarkar bat ka peni hi ba ka sarkar ka kendu jing hi nomor ba menta nilai dawa na ka por ki an ki bante perking ki nong songwai ki nong wanlung ki nong wanmi ndoi hadu menta ka sarkar kam sim lala an pentrai kam kata ka ya in ban ki lat ki lenti ki bakalan tengi bu kani ki jing dawa kani khilmat menta ba sarkar mardor kani ban check no ya baro ikot kisla jong tugi non tribal jong ti khalbang la ki basong tu di khalbang desh ki basong basa ang tu bam don kor kisla ba kani ban kandang ba ban be no ki spo season don balada nakaliang ka sarkar kamla ban le kata le sikat kani ki jing jia kala jia ni kum kisang balang ki bang don ha kani ka kanhun kim ban se ban sim bahi ya karai ba nim ban se ban lada hab ban her biang ban check ikot kor kisla ban be kra di ki tu ki nong wi nang tu nim ban sli ba sim tak senja